Yoroi try. Ngidap na kamansim jang jisuk kuman hebing ilaban wan biang chakiyeng ke jongfi haka nega singi limba ka nega program jaka portnet. Bagi aingo sya yu try bu ai ka ktien haka jim ka jongi. Hey bagi nega ktien kalong ka jing kerku kalong sya ta ka bor ya ka jim ka jongi way pi way. Hey bagi yo sngoy nega ktien ka ai ta ka jing tengen ka ai ta ka jing kermen ya ka jim ka jongi ban kumjuru nganget ma fifi yo mat shibun ka jing kerku limba ka nega discussion ka bangi pinmi limba ka nega studio jaka portnet. Bagi kwa pinyang subhai fi baro kinong pa ya ka nega singi haka kerteng ka jong Jesus Christ ubulong nong penem jongi. Mereka ni kesengiru bangilai ben beteng biang ya ke bangila keren hagini kita yo beladam sepang tak jingsuk ke besisha hagini kita yo ilapet bang suk kita ki bejam dot na kini yo ai khendau mereka ni kesengi pangin pet gani ketien ke bang uji suong suk kita bethan barki basliang ya ke hok na ba on pendap bagi aingo akan ni kesengi ilaban non kala mangi pastor bantai berkomjuri pastor molong hey bekilaban pensyai ban aisyu igata ketien men sutu isu ya ke bu Jesus Christ Ukraine hakani ke benta bagani ketien kan long ke jingkerku yang ba je pi we ba pe kini ke program ke jongi hakani ke singi bat shwa bangini lek asyu ban kelima ni pastor hatu Jesus bu ang kani suk ki bethan bar ki basliang hatu kani ke bekenja do pastor kata kani ke jingkran ke jong Jesus ke don arbenta balai bu Jesus ong suk ki betangan bar ki basliang ya ke hok namar don kibatangan bat kibasliang ya ka pop tadeng ta u Jisu ka jingkai ka jung u kalong be mar khong pong ya ka jinghikai jong ka perthai lani ka jingkwa jong ka do tadeng ta u hikai u pa ba namar ki pa ba hang taam ki bawan ha ka ta ka jakam ki de ki ba tangan bat kibasliang ya ka bam ki batangan kibasliang tang ya ka jingkot ya ka jingkhia ya ki kamba Henry ki klet ya kene ka wei ka jingdon kam ka ba kraw plat ba kata kalong ka jingdon kam ya ka hok. Tadeng ta ba Jisu ha ba hikai wong suk kita ki briu ne long bless long bla kerku ya ki briu ki ki ba tangan ba kita ki briu ki ba sliang ya ka hok. Namara bon ki briu ki tangan ba ki sliang tang kita ki eki ki ba kan jado. Kuma di ki singi i ba ka don ba ka competition. Mah tangan baik ban seliang baik tangi taki eki bakan jadok lada way uthiet ke kali way ru ongangan thiet lang lada way usna ke yeng wong ngan sina lang balada ubriu deng kum tol ne upong kum tol ne im kum tol le kum tol ka perthai ka kwa bakinya bot lang ya kata te badeng ta ki ong baik lada film long kum ta lada film seliang kum ta lada film tangan kum ta lada film le kum ta ka mot film ya hap baga standard jong ka perthai badeng ta kum haskul egi don kita ki peer pressure ne ki teen pressure ki berkaban yat bekat kum kata ka rukom jong ka perthai de tadeng tau Jisu uhikai ne ong lada fi kwa shaban long ki balakerku ubre uhaban tangan bat uhaban sliang ya kata ka hok bat lada utangan baru sliang ya ka hok nyo e ka jing pendap namar kata ka jing tangan kata ka jing sliang ya ka perthai am dan limit tadeng ta ka economics ka human wants are unlimited but kat bunang yo rem kamla ban pendap te yu kalong bat kumba uhagai ong ma tap the tap yi tang bu tap ka pla ka ba pe tadeng ta ka jong ka perthai da tap kat ba tap da yo kat ba yo mjudan jikon tap mjudap tadeng ta ubriu ubadang im he ka do kamun juhun tang ka ta ka ba uyo ukwa shu tadeng ta fin pe hangini kisngi lada ubriu yo tang kawe ka tengah rom hun te wong ngan yo sakawe balada yo sakawe ru umpat hun ni tadeng ta ke eki jong ka do pleng kordit lada ubriu utangan ba usliang ya ke eki ka baken jado tangi ka baken jado ngasngau ko bau Jisu ong kordit yo ta ubriu namar bo belai bagata ka jing tangan ka jo bagata ka jing sliang jo da lele ru kanom pendap yo kan wan siwan ka tu ka jing tangan kan wan siwan ka tu ka jing sliang baik kan nong Samaria kalau yo iway kampun yo away halu sangut ki tengah baka ka don ba utau ba khadu ya ka baka ka don ngasngo umpat la ite ban ajing tengen ni ka umpat la ru ban ajing hu ni ka Henry kawan ra ban ya kata ka jing theli ya ka jing im ka jongka kawan ra ya ka jing le ra nya ka jing im ka jongka kawan ra ka jing jaburam ha ka jing im jongka bat kalong marway wala da kala don makana ki tengah ka ningut kalong marway tadi inta kwa ban ong moy igi babon hagan ka por wat tangan ni ka iki jong ka perthai wat sliang ni ka iki jong ka perthai namar la fi sliang tangi kata ka baken jado ka baken ja perthai ngasngo ko mga ban ong ko mo Jisu uday ban ong ro kordet ikita ki breo
Henry suk ia kita gibriu. Long balak kerku ia fi. Lada fi tangan fi seliang ia ke hok. Mde ia ke pop ia ke hok. Mde ia ke pertai. Dari fi tangan fi seliang ia belai. Bat pendap di tangu belai ubalak ban pendap. Ia kata kajing teli kamen sim ke jong fi. Dari tangu belai ubalak ban pendap ia kata kajing seliang. Dan ia kata ka gap ke badan hapok kajing im ke jong fi. Dari tangu terah balak ban le ia kata. Mdan dak pertai. Kali kata so. But apa orang Jisu ni suk kibatkan bagi basliang. But ya kahok. But kaya kata kahok sto bu Jisu Kristus. Kahok pindakan mau hakan ega juhi ka bentau Jisu ye kren roh gospel Matius si nong ka ben reu dekat ke balai pulai kong ban watch ke hima jong balai bade kahok ke jong kahok kemot kam di kahok ke jongi namar lapen em yang ide dekat jingai ai om de dekat jingle but ke Bible ke ong bau trai ulapen kre na ka bentau jongi ya ka jan lanin bani ka bakren syapang ka jinglong hok ke jongi hari kata ka jinglong hok ka ba ngingi yo mo on pendap kata ngimla banyo dalade dei namar kata ha ka tu ka benta ka ong ba ki basliang ya ka hok na ba on pendap ya ki on pendap kata ka kam man penlong hok yang ide utrai hari ka kam man sliang ka de jongi pinda pulih hi na ka gospel jong Lukas ru ya ka ni ka benta ka ong kumni na ka nong ka ban real suk ma pi ki ba sya tangan menta na ba on pen kedang ya pi haba ong hang ni kahok kabumut pi tangan na ka benta kahok ka jong ublay umday kahok jong ubriu mo kamday bangila bangi ngintre banginyo i kahok handai uday utrai uba pelong yangi banginyo i ta kahok na maruyo i bangingi tangan mar kawai ka benta ha ka ni ka jaka ka bakakren mo suk ki ba tangan hang ni bakren fit ngalaban wara i pi ka ni kawai ka benta ka bumut ka jing sya jinget namar baleng, namar bangi tangan yo trayam, ngiring merau no yang le kedo. Bangin yo bam, ya ke jing bam ki bakenjaman suyem. Dei kata sam cis pakat kendai. Kat no kilong ki batiang ki ktin jong me ya ke shentur jonga. Kam tiang gen ban ya ke ngap ha ke shentur jonga. Bat kanta kong daki hukum jong me nga yo ke jing sempang. Namar kata ngai si ya ke lenti ke balam le. Nang tau ke ktin jong me. Kalau ke syarak ya ki kecat jonga berkejing syai hak lenti jonga tapi hang ni em ke bomot ngi tangan em ya ka ketien ngi tangan ya utrai bat ngi kloy ya lade bangin lek syak kejing syak jongen pi na marobun sen em ngi kwa bo utrai un lelot kong bai pastor mane bakran babun sen ngi wan chok utrai em pe kini ki senran ki biang lo na dong sherong kam nang jing duna hang nong noro kidon kami ka ba u Jesus hantlik pu artli dokha besar sana jar kim kerdo don kam pisah Jisu ong kelek tong yang kedokha meyo plate kepisah melayo sasiu ke khajana don kam kambau Jisu don wat hak kapor baki ya kawan ke eryong ke erlang thari ke don tang para makiu Jisu banyak halor jokom kemi don jingduna ha gano banta bakini keseran ki biang lot haraka don ke jing pen kenduk ya kini keseran kedai haba pindah pulih nang gospel Matius kenong ke bakat nyo bat hang ni ki kendut pen riu kini ki senran ki ong kani ka jayo namar balai ka Bible ka bataya ka rekod ka bakat saw hang ni ter udon nu kena bapang bor lane ubadon ya ka jing pangsut ubayok sut ka Bible ka ong dekod bakat pra uji su tu seneng hanrei dekod bakat kena kini ki senran ki ong balai pat mangingim la balai ngingim la kadau kadai balai kim la Jisu uong haga gospel Matius si lenong ka bakat we dekat bar kon dai wan pi baro ki ba kia ka jingkit mo pido ni ka jingkit ba kia wan hanga hande udah keren ka dekat bar kon dai hikai ru nanga kini ki sedran kidon bo Jisu ki kami yo kan ka jingkai ki we ki wan ban wan raro kata baki ong wat ki sedran jong yo anes ki sedran jong kini ki we ki shat jingit hande ki sedran jong me wat Jisu angkat barang don mangaki nu sha hari kini ki sedran ko Ukraine u ya dai sanal jong ta hande mio i baki ni ki sedran ro ki julai ban duai kumbo ulai beda ki kemi kai kata ki tia Jisu duai ki tia hang ni ki don ga yu baki mla bek so ki ong kumno me mela ong haga gospel jong Lukas nong basipo mo ini orang yang besar begini yang martam. Berkumno pan mentangim lah. Kadau Jisu ang namar kum kini lem da pi duai basya jinget. Fika jing tangan em kadai kata te pi yurot no ia kata kabalong ke baken jado. Banyo ia ke baken jaman siu.
Moses ban sutho baran bar ublay suppose ngi namar balay utangan tang yo ublay debe doang kambha balong long abjing khang da namar balay sutho ya kata fi kani gede ka benta ki bru em ki dunna ba tangan kin shong jeseng kyong ngilami no siteng namar bala tangan kabamut ka kerja dok ka trekam hadu kata-kata em beki ino ya ka jing tangan ka bakenja pun sim fi dei nama kata don benta seliang pindah pulian nak kitab Isaiah Sanpusan nang tahu jisuru Ukraine ingi bangin seliang yang mesin bekot benta ki bru kim seliang ki kwa baro balong hok hendak habdon syak ini arti di benta kebatangan bar seliang tapi hang ni jisu apa Ukraine gospel Lukas namar kani ka sermon ba ong mo sermon kani ka jing hikai sermon on the mount mo ne halo lum bo hikai kila tanda da yang tahu wanra yang ni ong suk mapi ki ba shat tangan mentah namar ba yo tu jing hikai ke pi ki ba bon ba dei namar kata dalong jiseng slam cuma le jiseng la slam ngidom beli ong bala tangan kabamut ka bakenja do ka kham klan ban kenja mur sim ta Kan mau jisuru sapu sengi sapu miat la tangan. Tadeng ta bu soitan ruan man pensoi u ka badai ha ka bam. U soitan ong la da medai khon jong blai tapan kala kpu ya gini gi mau. Bu jisu ong na bala tho. Bom tan do kpu hi bu breun em. Reda ka tien baro ka bami na kishintur ka jong blai. Ta ka dei ka tangi so ba u jisu sha tangan ya ka baken jado namar utangan ban yo e kata ka baken jaman sim. Amen. Piu Jeremiah ro Ukraine ngene ka benta mo naga kitab Jeremiah lo nong ka bakatsan do ka bakan reu la shem ya ka ktien jome bat ngalabam yaki te ka ktien jome kala long hanga ka jinkmen bat ka jingshat kemen ka donut jonga namar la khot yang ada ka kerteng jome atrai uble ki pai vi ni wong la shem ka ktien jome ngalabam pi bun sin em ngiem ta ka bam ka jadot na ngim thanda nam ta ka bam ka jaman sim bat ngim ju bami ro ya ka ktien vi ka jing than ka bakan jado pida perkat la don jing pang da pim ju tangan ka beneng kong do ka jing pang ka weng no ka jing tangan vi La di i ka jale ka Kidak. pai pre. ba kidon do ki bre wem bapang ka jaman sim kan kita bapang kim tangan ra kitin tu boleh kumbai Ikan roi pre ka Ikan roi boleh. Henry la dai ba ko ba kia ka jaman sim tangan ba kitin ba pin tangan na ba try wang anyo pendap kan Ladam tangan pinong pule Bible sepen boram kan noski. Lada ba tangan pila. Bat sisin gitu ki balabang ban pule Bible ngala ban ong fi bepet jangan ka pot fi. Lada fi yai lang ba kan fila ban so tu fi shong da ki kenta fi so ba shong tang da ki minit. Katakan kan jado kam dan chuta. Katakan ne kan jaman siam. Nang ta lada don jing tangan pe ba masada bam ja si donio si ko ayo. Kum si don sliang kan. Palangi patakan ketien dan seliang mulai musim. Shun mentang alayo musim bukui ngam tip ketien. Kelumar. Nem lo dostar. Kadai. Musim ko yalam siya kajing sisya mo. Yalam jing sisya. Ketien ka di kajing sisya. Sisya ni ketien. Uang musim nang ada uang. Haku ka gospel yones. Yes. Tementa pimdan ni ketien. Piong ayalam yang ada musim pimstu sudau. Teng yang musim beli orang lagi dua seklau. Ubreu di ibi unong pini nong doi jisu ne nong lek bertong ne bitu tahu syo yang tahu ubadon ni ka ketien tu sutu kan tangan nang ta sasliang nang ta utrai wangan sa pendap ya ka hok Maka dei ta pastor ngi kwa ban penslor gi nong pet ki nong sngap ngani ka por. Ba so teng imde bag ngi penrem re teng ngi snow ya kan ka wei. Ki ba bon hi ki kristan ki mdan tang santli ki dekat ro. Ki klem pelang ro ya kata ka bagen jaman sim. Oh ya ka pisah kwaan pelang di lak di kloro. Mdap hiro. Henry ya ka ketien ka jong blay ka mapi namar ba ka don ka jingpang ka bagen jaman sim ta ka bon ki brip kim kan ka ketien ka jong blay. Kim sliang ka ketien jong blay. Ta check ila di man ta ka ni ka sngi yo pidan na ka ta ka jingpang bagen jaman sim. Ya ka ba film tangan ni ka ketien ka jong blay. Bala da film tangan kum no fin sliang. Tadeng ta yo ba pidan ka jingpang. Tadeng ta nga snow bala da pipang. Fiak ban si doktor bagen jaman sim.
Piap wan syaki jing syakri. Ni piap wan ikan du yang ngiru. Ngidon hang ni. Ya ka bangi ai sisa ya ka por ka jongi. Ya ka bangin sengap. Ya pi bat ya ka bangin ai ka ketin ka jong blay. Bagata ka jingem ka jong fi ka bapang. Nganget ka ketin ka jong blay kala ban pen kia. Namar ka babel ka ong kata. Ba upa ka ketin upen kia. Tadai ta fi don kam ya ka ketin. Ba fi don ya ka ketin ka jong blay. Ublay upa ka nang ya ka ketin. Ba fin yo ba mi ka na ka ketin. Ba fin yo kia. Ha kata ka bakan jaman sim jufi kenang bakan sim jufi kumbala puli mentan bakan kemen bakan chat kemen how try but dang kata ka ong hang toru ya ka bala khot ya fi da ka kerteng ge jong try tadeng tang ka abanong fi ka ne ka sngi ka ne ka jingkran ka ne ka sngi am kadai na ka benta jong fi kadai na ka benta jong fi ngi iet ya fi da ka jingi jong try ka ne ka ministry ka iet ya fi bangim kwa ba fin long ki breu ki ba pang ha ka bakan jaman sim na kam no na pastor fi am Kada yung so kata. Mga snat mo Jisu Chris Ukraina kani gospel ka jong Yohanes manong banre do kaba penyo. Ba kani uang ba uang ikini ki brio te ki blai i ka kamba ka jong try. Hai bu Jisu Chris la basa ite kisan hajar. Ba uang kani ki uang. What 3 minute ban yo ita ka jingbam ka ban jon no. Anra ita ka jingbam ka be sa ka jingbam jukut. Ya ka ba ku no brio un IP namar yau ni utok pa u blai hi ulapat scam. Ba bulsen kuma fila ong de no bas dang ya bang ikran ni kani ka pang pare ka ni ka singi. Ma bulsen ki brio ki wat be ka bam ka bakanja do. Bulsen ru ki brio ki tre ka jing tre ka banjot no. Bisi jing syakri bang khana bun brio na. Khana do na. Nong wan jiseng baduna na. Kata ada jing sha. Ba bulsen kum ba fila ong so ba ngem tre te kata ka jing tre ka bakanja man sim. Ngem than te ta ka bam ka bakanja man sim te. He bu Jesus Christ bang than ni ka bam ka bakanja man sim em. Ka ka bam ka isa ka bam chukut. Kada kita bangi puli ka ketin ka jong blay na ka sami spa nyo kana record ka basaw u David upan kan mawi kana ka way ya ka jing tangan ka bakanja do bat ya ka jing tangan ka bakanja man si wong ni kila yat wer ha ka riklaw ha ka lenti bam juyat kim shim la shem ka shnong shong ne haba ki tangan bat sliang ka man sim jongki kala yap ler hapo jongki hangta kila linear how try halaga jing shitam te ula pelat yaki na ke jinjar jongki ula yalam yaki ru ha ke lenti bebet bakin yo let shakashnong shongne a bakinda yaro yutrai namar ke jingle bha jong u ba namar ki kam ba pla jong u ya ukun benrio naba upen kedang ya kamen sim ke batrang ba di kamen sim ke batengan upen dap da ka ba ikani kadai kata ka bau David utho ia ka bakenja do ki tangan baru blai sisa upen kedang ki da ka bakenja mesim baru ai sisa kata ka jing terang ka jong ki jing sliang ka jong ki namar ki ya ka riklau ki la tangan sisa baru blai ai ki da ka mana bu Jisu ong o ki pa jong pi ki le bam ya ka mana ka riklau ba ki la yap no dengan dei mangal to ku won hiana beneng bala jaru bas terang baru bas sliang ya nga batangan ya nga da lele unum jat syu ngi puli ni ka por Yohanes mau ong kata Yohanes nriu to dekat belai pesan Jisu ong tiu Jisu la yathu aki ngalong to ku jong jingim jar bawan hanga unum tangan ba jar banget hanga unum sliang lano ru kamut an pendap kamut ka satisfaction lani kata ka jing pendap lani kata ka jing hon ka jong brio kam dei hang no pleng Jisu hikai na nina sedang barau Yohanes hi wong ngadai manga kata ka hok ada fio yang ha finom tangan syu lano bal finom sliang syu lano ru kumbaga ni kanong Samaria kamangi kran Amen. habakala yo Jisu am ani habakala ya shambol to Messiah kalaklet kita ki borok ke pas ke jongka kalaklet no kata ka jing terang ke jongka ya kata ka jing sliang ke jongka namar kalong empty kalong tangan kalong sliang namar kam don ke donut jongka katli ke dong kam don em re baka yo utrai la pendap syaya ka hadu bakal aklet no tu kiu jongka ula tli tu kala pel kapet Lo kari kata bang ngepet kani ka brio kanong Samaria bang akan maro bang ngepet yu sakayas mar habau Jisu rong Jericho am kibri kiba buan kibut yu Jisu rai tangwai perbatangan bodoh tahu di sakayos te hai buklet te ka kerdan ka jongu hai bukloi ban ki yu tu ding dumbur te ban i tang yu Jesus Christ tra buat syai di bri ban yu jing pedem to kasngi rai brai tahu sakayos
Setelah dia kata bahwa udah tangan dia sisa bani iu try, udah kuasa bani iu di Ukris. Maksud tu mau ke Musa Khayos ke Bible ke orang udah beri bapa, kiberi ke orang dia beri bapa. Udah orang bah jadi orang krong. Dia kata dia bahwa uni orang bah jadi orang krong kajna dia. Udah dan saya tak jing terang dia usut tu dia bolong teli. Usut tu dia bahkan dia kayak bahwa utrai mu dia jing trai ke banjat. Bisa. Kadi ka banjat. Hari habau yo sngo bo Jesus Christ wan dia. Ai fi ya kedan wi sedian fi. Uki fi tu ding number. Monon peleranya di Nasa kata-kata. udah si bon kiri spa akan ega por. Kiri he spa fi pet ya kan ega jingkran akan ega por. Let's say fi long kamu Zakaios. Fi download hina dong sedong kan rei ka jing tia ka fi tia la daga rem kan okan noru anda ka tar fi tia. Mai ya kata ka jing aram fi tia. Let's say yang jong fi la bu khnang de di kukru ban set. Henry fi bamem kam ajing mat utlit jong fi. Namar kaspa ka fi don kata ke jing don ke jing em ke jong fi em kamla ban ai jing tengen ya ka man sim jong fi namar ki don shibun ki jing ke jing em ke jong fi ka ba penteli si sai ka man sim pi sngo kum breu ba duk tama perthai wala da fi dap lut hagiti ki ba kan jado tadai ta ga ne sngi nget abang ya kran ni ka ne ka khubor ka dei nam ta jong fi kum bai pastor rang man tan la pen kan mau Shapangu Zakaios tadai ta ga sngo ya pi ba da ka man sim jong ke jing da ka man sim jong ke jing keman Mada kijing so kiaro, lada fi long kumta, long no se kumu Zakaios, wat yu Jisu. Ka Babel ka ong lada fi wat yu try da ka donut barok fin shem yu, ha fi wat yu da ka donut jang fi barok mo. Amen. Wat ta fin sa shem, fin shem yu try. Kadi kata siapa so. Ba sisa mo kembolo la tangan la siang ban la pendam. Kadi kata try pendam. Udah wan ha ka yeng ju Zakaios, udah bless yu Zakaios ong. Hari ni kesengi ke jing penem kalawan hari yeng ke jong me. Ni ke jing sekohan. Let's say hari yeng jong film dan jing penem na. Fi don spa ka fo. Fi don lut ten adong sedong. Hendak ikon jong fi kilen kerang. Fi biang hiya ke jing shan re. Fi pe ikon em film sekohan de. Ya la ke jong kelenti ki em la ke jong ka lifestyle ke jong ki em pi ku mukpa ni film ka kemi. Fi ang not si sai ki kon ki jong fi bikin yo utra henry. Ikin nang jengai penban ngai ya kan kesengi lada pi kumukpa kum ka kimi fi IT pi khot utra ha ka jing em ke jong fi ba ka yeng ke jong fi shisha pin ibo Jisu ong ha kan kesengi ke jing pen em kan wa ka yeng ke jong fi kata ada ke spa ka bakam kodor banyak ke spa juga pertai ma Berkata hari ke ba Yesus ki bom cukup mo so. Nama hani fi dapat jam kini ki batangan bat basliang ta so ki baduk na. Betul ki datang ki beduk tu sto kan besar kadok kan. So beduk haru terawangan pendam. Kebemut pijing Zakaios na kaspa kadam. Kadon. Haru di beduk tam na. Habo wanu Jisu ong manta kadam. Manusia meduk. Manta medap. Pi kata ka di ka ba ayu ba tang tanging snol adap ka bakanja do. Haru yung di beduk tam na. Ngilong teli ngilong marwe ngisir. Tiada miet nang yo tiap ha. Jing em basulong artatien be. Pidi nama kata finda puli ni am. Kini kilai teli ki dekat Gospel Matius. Nong ka basan dekat balai basau bat basan. Ka keren be chapang ka mensim da. Fisto em duk ka mensim basumsi ka mensim. Jam no ka mensim. Hari hang ni kawan ra chak ni ka do. Ha ka do don kamar teli ban pedi ba PM. Fi ubayap unjutan. Ubayap unjuslian. Wat la dah tu kamet yap libu ja libu sha libu ye henry kanumbam dah kamet ru kita pukiat dei kamet yap kanumbam dei tang kamet baim fi katangan ka peni ka function jo kamet jo fi ka biang lut bo PM ka biang dah pim don jingpang sliang ka bemot dei kata ta fi biang bai dei kata si ong mo ngisi dia ta super tet nomor mangilong ngisa sakani ka jaka ba ngiduna di tak beli doktor ye kibun si ong ben mo dium madunas liang kamu kedai teh ada dunas liang la bandon mau la ban long kum ta kamet jong ite la ong kum ta kan zaman sim rong aso kamu mut kene ke do ka jongi ngi hab ban ong kam dei ke do jong a kene ke dei ke temple jong blai berapa ke dei ke temple jong blai hab don jing kan bet tang yo blai bat kene ke dei baro breu uya lamba kene ngangai bapet bat mangiro sedanam ka por ta ba mi erum so honda sedanam dan di seko eke di di syara di kuldring mohoniru. Kita yo kadai ka sign ka bo blay penina. Ka jengon di tanganga.
Hari babon nangi ngim tip. Ngisdang banwat da kiway na. Di rakyat na. Di da Di kya drugs na. di da drugs. Hari msuto yo ka kaning kamet ka kwa yu blay na. Nama di blay tu ay ni kamat. Nama klem blay am ka temple. Semua mata snai ka temple. Lada blay dan hangta kata ka temple kalong ka kong rang. Kabam dan ai ru am. Kabam mot hab dan blay. Man penlong ya ka temple. Kalak bangin don ke yang mani lada kam don ka presence ka jong blay. Kata ke yang mani ka sa bai tang ka yeng kam dei ba mani. Kalong kum churu ka ni kamat jongi. Lada blay don sa stang kamat. Kongreng. Hari ada belai udan upen dan kami yang ide kata wong bukti ki bapang ki kia nomor belai udan dah. Belai wangan patrai kam kan jangan dengan tempel. Tadai nomor kata ngikla man aiman sem ya pi hakan yang kapor menta bat kali ke jingkun tu bat kali buru ke jengkeli pi tangan nem. Kata ada ke ba nongkong do. Pi tangan nem. Pi seliang nem. Kahok ngangit pasorang mana bakli ke kahok i pasor bantai la batai ba yo jisu mau ute kahok. Hari hap tangan dah. Kita nang ni kapor pipet, ngatip pipet ya kan ni jingkren rut nomor pi tangan. Rasa film tangan film pet dong gini gila ingot dia keren ni gini. So man step tak kamu step dia pet. Itu bapak kamu step dia tangan dah. Ngasngau pi tangan dah, ai ngau yo blai. Balada pi pula yo si syai kan ni ketien ke jong blai. Ai sakit ki wei pat. Pila aban share kan ni video, pila aban pa si ke bahyeng ke basam ke jong pi. Long tik kum tu briu ma kumbu Jisu ang adan haka bendi ngatangan piklaman ai bam de buon ki briu ki dan haka bendi jong syaitan ki syate syakum le ai ken cheki sen ye gani ke video pa ye gani ke jingkran cheki mar ki dan haka bendi ngangai la da pi pa kin pet ban ngangai kin yo jingkar ku leng ba kani ke jingkran jongi gani ke por ba piru pi dan mentalang ha kata ka ba job men sim ya ka ba ngingi pa ni ke ketien piru pi share ye gani ke video pi pa lang ye ke ketien Bahkan mau kata ngi yo lang markum jo ya kan nong na try. Amen. Amen. Kadai kata. Bat ngi soto ini ka way mo pastor baga ktien ka jong blay ka ong hi kata. Ba ubriyo hi ba shakri u blay ba ubam shakri ka dan bi ka jing penya per. Kan mau ni ka kat ka ong ni. Nu Isaiah an ribusan ka kat lai ka ong. Namar kata kum ni ong try u blay. Hakmi ki shakri jonga kin yo bam. Henry pintangan. Hakmi ki syakri jonga kin yo di Henry fin sliang. Hakmi ki syakri jonga kin ya syat kemen Henry fin le ran. Hakmi ki syakri jonga kin ruai na ke jingkemen ka donot Henry pi fin yam namar ke jing ngosi ka donot. Bat fin kaang namar ke jing kuslai men sim. Bat fin pensa ka jingtem yala ka kerteng haki bala jiet jonga. Baru try ublay un pen yap ya pi Bar un kot ia laki syakri dah ka weipat ke kerteng. Kat bau tau bala kerku ia la di ha ka khendau un kerku ia la di ha ublay ka jing sisha. Baru tau basmaya ka khendau un smai da ublay ka jing sisha namar ya ka jing kuslai ba men shwala klet no bat namar ba laburi yaki nak mat jonga. Hang ni ka don ka jing penia per. Try ong bagi ta ki ba yo yang bagi ta ki bam yo yang ka don ka jing ya per. Wong hakmi ki syakri jonga kin yo bam. Ki syakri jong blay kin yo bam bet. Kin yo bam ya kata jing bam ka bagan jaman sim. Ki yo bam yo Jisu. Bagi yo di ri umen sim joko. Ki yo bam na utrai. Henry kita ki bam dan yo try kin tangan. Ki bam dan yo try kin tangan. Hakmi ki syakri jonga kin yo di Henry pin sliang. Ki bam dan yo try pin sliang sa. Pin tangan sa kemongi pastor mentan. Bam kat bam di kat badi tam senguhun dah. Tadeng ta fi persyang mandi sedeki AKA. Nanti ban persyang ban bam sedeki AKA. Ban penhun mau briu udah ning jing terang tak ada ubami ki sekar. Ubami ki raja, ubami ki AKA. Tang ban penhun dah. Kuai ne di the secret. Namar ban penhun, namar ubriu tangan dah. Ndai katakan umla ban penhun ya fi. Dai tang la da fi yo Jisu. Jisu undai uta uba biang na kabanta kata ke jingdon kam ke jong fi ke bakan jaman sim. Batang ni ke ong ni kata. Ki syakri jong agini oba men rei. Pi bin tangan fin bam na ke gi fin tangan sa bet. Hakmi ki syakri jong agini odi. Dai fi fin sliang. Hakmi ki syakri jong agini syat kemen rei fin lera. Kita ki badan yutra ke ba ong men habang yo ke ktien ke jong blai. Jeremiah ong kata ngala syam ke ktien ke jong trai bang la bam ki.
Tiga ketien jonga kalau gajing kemen gajing syat kemen. Tadi entah pengidon you try, we don't ketien kadang gajing kemen gajing syat kemen. Kata di siapa so. Ba bunsin mo ko mangi kran man ka por mo han ka jaka. Long kibre kim su tho te ba hawi ka singi am kyap yang khmar ka jong ni blai. Ba kyap ai jing khen khmar jong ni blai. Ba kata di ka singi am ka ba so trim tam do ka jim ka jong ki. Karisha ka ba ba fikran man tanu Isaiah karisha kin than kin sliang. Ba kin than kin sliang hey. Adu jok. Kin so si hey. Adu jok. Ba kata di ka por ka ba kirki tam do. Ba kata ka di ka por am kaba mla shu te ban lei e shu nam ta ka jim ka jonki maka por ban than bar ka por ban sliang ka de hani ka khando kam de shu apo du jok Lazarus mau dan paradise urus pa usliang yi tang si drop ong lada dan ba ai nga tang si jauru ani dari kamen toy shu ban sliang delap po hedu jok kadi ka tare long bakim su thu te ka du jok kadi ka jaka ka bukur dit ma bari ki bunsin ki bre am ki pe ya ka du jok ma ki pe kum ka jaka basum ha ba kata ka di syukur yung sultan ji syukur ma ki pe ya ka jaka ko manya le party ba kata kam dai hey bible ko ka jaka ji kordet hey ka ding bam julep ki san ki bam juyam bat un penistom te met bat sngi te hey kitab jim pen paul nom khat sa ko kren kata met bat sngi en penistom ki ba kanu ka diga jaka ka ba e tam do iki Baga kentin babir kamdan syu kam dan syu mla syu te men kelabo kentin mot kuslai kamdan syu ta Terus mo dan ni winong ilap wang kibri kibran hadu jok am sai sen ki kwa banyo snow biang te ya ka gospel ne kim na syu pat klal dia ka pori ki Kita urus pa ta. Tile station ng sasta. Lainu jore ko ka tienda. Halnong ka ba san ka dekat ka ba arpo nriu ko ong. Ba unyo pen ko ya ka. Haba ula sat ya ka da ka jing sat ka da ka tien. Mot utu urus pa usliang ka da ka tien. Tien. Kata ta she drop she kan tien. she cut this She cut. She lan. Lapan ko. Lapan dap kum tai kan tien. Hendak klamio. she cut from you Kamyo Kadi kata ta. Kata sliang lupa. Tengan. Ya kahok. Kahok kasyong habang iyo yu Jisu bertry angan pendap. unda pendap Lada. sisa Dia kata kata ke kana Galilea ta. Kiki pendap try angan pendap mengagawan. Bila pendap ngan pendap mengagawan. lada fila de jaseng makanal ese sto ma kwa ba fila da fimyo ge jinghun wan sinis paternat rungi don jaseng ne man ka sniu blai fila man shamulai ne fila man sinis nong tmai shamulai khabai baji sinis nong tmai gidon ka porsan baji jan mit wan ngin yo ban ye shat ban ye kemen how try ngin yo ban snap ban dap da ka ktien ka jong blai ba mi nang to em fin mi thli nda fin mi kita ki breu ki bala dap shisha da Jesus Christ bagade kata wan ngidon sngi balang ruk ngidon chane ngidon ke jeseng ya ka ba ngi ai kerteng ke healing service ba kom juru ya pi ki samla fila man ke sngi sa jan wan ya lami ki kon ke jong firu arbajin op hai sngi ha sngi sa jan hang ni ha potnet ba ki kon jong firu ginyo utrai ban ma firu to wan lang Wednesday but Sunday haga porsan baji samlar o porsan baji haga sngi sa jan ba ki kon ki jong firu sngi sa jan ka por baji wan fina sa ye shamsha utrai banginget Piwan na kadonot ka bisisya ka donot ka batangan ka basliang uji suam unam kantat ya fida lele ka to pli pastor to ka dekat na Yoris Laman Rio dekat ka balai punyo ka ngomno boro bau tau kupa un ai hanga kinwan hanga utati buan hanga dalele nganum kentat no shabar amen kita gi bawan hau try unam kantat no fi shabar kabut unda pendap sisya fi ya kata ka jing tangan ka jong fi ya kata ka jing sliang ka jong fi unda pendap unam kantat ya pi haba pi wan sisya ka donot ka bakum kata amen Amen. amen Ngangit pastor ini duai no hagani ka Paul menta. But ngangit hagani ka jingi kren ka jongi hagani ka Paul ka menta ya hagani ka jingi merging lang ba ini way dekat. Perkat ini way dekat ngi poi kren hado ka takat ka jing jeliu ta. dari badan poring nya keren Ni kren susu. dang jerong ketin jelai kam jukut Cukut. Hadang ni aingo yo tra ngangit kalong ka jingker khu ya pi. Yo don la pleng jong pi phim ju tangan. Phim ju sleng ngim kren ni ka bakan jado. Kan jado la phim tangan tentang ong trik gestrik. Kidon ki beri bapang gestrik kan jaman siam ta. Ini duai hak ni kapor. Pan bor no boleh. Bahkan wan kata kucing seliang, bat kata kucing terang. Tentang yang ini try penon kapi kini kum ki semban ki kwa ba utrai penon kam ya ki. Ada kaya kebaja ki kami kai na utrai ya kabakin duai lane ban sha jingit. Yo pir him dan de kata.
Kan ni singi ni tuai utrai un ai fi ka bor un ai un rap yang sepi mana mau de try udah vitamin jong ida udah try tu ba ulong kata ka jing pen kia yang ida apa ngiyo try wan rap yang ngi ya kata mo tinggi le jaga bangin tuai ngai ti fi pastor mo dalam yang ngi segi jing tuai Amen. Ngida sngo i ya ban yo dwai nam ta jong fi ngida sngo kuman shisha ba yo ban ai ne ka ktien ha ne ka por na ka man ta jong fi but baong ka ktien ka jong blay ka dei ka ktien ka balong priceless u blay Ukraine ngi hangno piju sngo bo blay Ukraine yo breu ka dei tang mangi ki banget how blay ka bangi nget ba ka Bible ka dei ka ktien ka jong blay ka dei ka ta ken bangi long ki breu ki ba la kerku da u blay bangi yo sngo ya ka ktien kat na u blay ta dei ta bangi yo sngo ne ka ktien ka jong blay kam ju bakla ka ktien jong blay kam ju kren thala thalen ka ktien ka jong blay kam ju kular kai ka ktien ka jong blay kam ju kren kai ru ta dei ta bangi snap ini ka ktien ngila kerku yala de namar ka ne ka ktien ka dei ka ktien ka bangi yo i ka jing shisha ka ne ka ktien ka dei ka ktien ka bam dan jing bakla hoi na du ki por ki mamensha adon shibon ki breu ki ba persang ban wat dong wat nia ya ka ne ka ktien ka jong blay ban wat i ka jing duna ban wat ya ki to ki jing bakla na ka ne ka ktien ka jong blay ki persang ban ti ban pen kalem ya ka ktien ka jong blay rekat ba kinang ti ban pen kalem pleng ki ngat pen ban ha ka jing it ka jong blay bat bon na pleng jong ki kemla ban pen kalem ya ka nong rem jong ka ktien ka jong blay bon na pleng ki chuki ki shusa no ta kita ki bam nget blay ki bi shusa ha ka lengo klem dan ka jubab tadeng ta bon ki bla persang ban discredit ya ka Bible bon ki bla wat ya ka ki bar khoi ban ba ka Bible kam dei andre kam dan nong rem nang no nang noro ba ka Bible kam dei ka ba shisha na mar la kren da ba shisha la kren da ublai ken tadeng ta la fil anget ya ka ktien ka jong blai la fil anget ya ka gospel fil anget ya ki shiti fil anget ya ki kitab fil anget ya badai fil anget ya ka jing shisha bam dan ka kabala man pen kala balay nga nget yang ni ka ktien ka jong blay ka daw ko man ni ka ktien ka jong blay ka try kam ka jing em ka jong nga nget yang ni ka ktien ka jong blay na mar ba ka ni ktien jong blay ka kren ka pen shisha ya ka ta mdai ta mu shia thu khana ka ni kam dai ka fable kam dai ka jing thu khana pur scam kam dai ka ktien ka bla shu tho ka novel mlada da pule ka novel da pi pule ya ka nget pin pule tang sin bla bread no ta ka novel ndai ka ni ka ktien ka jong blay ka ba pi pule ba yai pule ba ha pi pule ba yai pule ka jo is ka jo ru ndai ka ilong thamai man la ka por ka ai bor thamai ka ai ka jingkmen bat ka pen slek ru ya ta ubreu u bapule ne ka ktien badahing ta ka ne ka ktien ka long ka bishishan mar ka la kerku ya ka jingem ka jonga badlem ba ne ka ktien kum ba ka la kren ka pen shisharu ba ka wai pu ka ktien ka bla kren ne kam dei ka ba shu thau hi ka dei ka ktien ka bla da ka jing mayan bada ka jing start ka jong blai ken la tho ya ka dein tang shpin kam naw khniet hang ni ka ne ka ktien jo ka jing thu lo pa bala thu lo pa hang ni am dei da ka jing start breu na da ka jing tip breu han dei da ka dei da ka jing pen slek ka jong man sim ba khoi dein ta ba klai thu lo pa ka ne ka ktien ka jabi thik kum bala thu lo pa ta dein ta ka ne ka perthai kam pat ju iu jisu mano kita ki bampat nget kim pat ju iu jisu mano han dei ki ni iu jisu leng ba ka jing im ka jong phi kwa na man long kum jisu kata ka ka challenge ka ka snake phi kwa na em ba phi la na em ban im ka jing im kum balong wi jisu pa deng ta lada pidang telot nganget utrain ai bore phi na do man ta ka sngi mdei bang shu khot ld ki kristan na ba shu khot ki ld ki ta ki nong bot na to long kum balong u jisu hallelujah jisu udai bo bha udai bo isnai udai bo jamnut udai bo sbon udai bo dap ka jing kmen ka jing suk bo yai sha bo yai ne bodan ka bor halal la de ba kini ki sok ki jong men sim barok ki na jisu ba deng ta la da phi kwa shisha phi trang phi sliang ya kata hok pinyo ken ya kata hok David ong kumba utrang ukirang ikiwa kumta kaman sim jonga ka trang yeme ublay kaman sim jonga ka sliang yo blay wa im lano ngan wan ba ngan pau hakmat ublay pagade kata hatu pitrang pi sliang em yo blay u jisu ong along mga kata kawa ka ba im ka betu ya pitrang em ya gani kawa u jisu ong along mga to ukpu bolawan her na beneng pitangan em yune ukpu badeng tala da fi sliang bala da fi tangan yaune ukpu yagane gom nganget on pendap ya pi kan da kata ka hok ka jang blai pin long gombalong u jisu nganget utrain kerku ya pi hak jaga tre ke jang pi hak shnong ka thau ke jang pi hak yeng ka sam ke jang pi ki breu kim pat ju u jisu ki kwa bani u jisu lang ba jang pi pinot men shimene ke challenge ya ndo men ta ka sngi ai ba pin long komu jisu blai kerku ya pi ublay pendap fi da ka bor pendap fi da ka jing persla ka jang
ngai kat ba pinang puli ke ketien pinang yo jing shai ba man sim jong blai unang wan rong happy ban pen seriem ya pi kombalong u Jisu yau Jisu ban seriem ai jing bahabre u Jisu an i hanga dor ba i batlem bat basisha deng ta ai ba ki breu kin yu i u Jisu leng baga jing em ga jong fi bleng kur kui fi nga kwa ban dwai ni ka por ka ba menta ban fi kwa sha ban long kum Jisu un pendap i fi kan da kata ka hok da kata ka jinglong riu blai da ka bor ba do men sim jong blai hi aga jing em ga jong fi ngin ya dwai ni ka por ka menta try ga dwai nam ni ki khon ki jong man bon ki trang go try ban em ga jing em ka ba hok ka jing em go try ka jing em ka ba riu blai try ki trang ki sliang ba ba ki trang ba ki sliang ka tin ki jame kong an pendap ki ken ba ngai ba aga ni ka por u try un pendap i fi do men sim ba khoi u try un pendap i fi kong da ka bor ga jong u ba pi ken pinis riem ba u Jisu namar la kai pi no Jisu ba pin kong ken ya u pin kong ya u ta ken yu bolong pa jong pi u ta ken yu bolong blai jong pi u ta ken yu ba hok jong pi pin long ken kum ma u nado ga ni ka sngi ga ba menta pila persang da ka bor ga jong pi da ka buit ga jong pi film la om da ka buit om da ka bor ni do men sim jong u blai ong u try ba ngai do men sim jong u try un ai bor pi ba ngai do men da ka sngi pin ya serdiem pin ya long kum ba long u Jisu try nga dwai pendap ini ki kon do men sim da ka bor ga jong me ba ki sok ki jong men sim aga jing ga joki ko try ba ka perthai ga ni thu ba memem ba ka perthai ga ni thu da si shang ni long ki nong bot ki jong me try ga dwai ngar kui wei wei ni ki kon try men pendap ki da ka hok ka jong me ha thai Jisu no prem amen ba amen try ngar kui fi nang ai bor fi shimi ga challenge im ga jing im ba fi kwa ba da si sha ban long ko ba long Jisu ko blai shibon pilan phone ni ki number fi ki screen ki jong fi pila ban ni kendo yang iru la fidan kami ki jing doai ki jing slok ngidan ni no sngi ba ar no sngi sa jan jo katio ko blai shibon amen